Hasisen pat kuble ye fi baro bat pidang ye pe ye ka kubor jong umau por. Habin ye ya che prang bat ka kubor ha ka ni ka por tugin ye pe ye ki mat ke bakongsan jong ka kubor kumni. Menjur ulat ye ka land bill ban ai bor ye ka KHADC halor ka ain bat khando. Bo ka but politik shadin ke badehok ban yo kidei ban yo angka Dr. Amperin lengdo. Persya juru MLA ka jirang banwanra ye ka kasino hariboy. Hakasngi sedang dorba senrai onmi pajba ke SKBUH ban apkai fort syasiat ubashi. Nak liang jong ke isi, bat liang jong ke council hi barok kawe. Baya kani ka Khasi Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021. Ba nak liang jong governor ula aya ka asen. Bat menin gasngi nakaliang jong ka DCA kila pharu siapo ka printing press jong ka government ban print ni kanika act ka bill ka chungi. Bat kalong ka bill ka ban sa jingkan mau ha ka history jong ka council namar hadin new post nem ba ngiyo ya kanika land bill. Hoi kidon ki isi ki bala persyang haki por ki baladap henrei ngim somla ban pen ulong renga dokumen ban nakaliang jongkani ke isi ke bomenta apo ke cingelam ke conga bat rengkat ke trelang jongki IM bat ki MDC baro ngilala ban pen ulong ni kani wat hadin bangila paseka nadu ke senam arajar arpuwe mentau senam ngilala ban yo ya ke jing menjur jong ulat bat sien kanika bill hadin bala publish ka po gazette ngin sa snai ki rule kat kum ka badai biang bat kajing pentrikam jong kanika bill bat sien on sala bat pentrikam habaro uput usam jong ka Autonomous District Council ka jongi Khasi Autonomous District Council kumban subatai lengkot kumba piatip babaro ngiong baka khandau ka siap kahap apo uput usam jong ke district council ngia keren bahai kata dan mereka basusi pat kalong bahadu menta ngimdon ya kata ka an apo district council bangin don ya kata ka bor kaba kan long kumbalong menta hadir mengilayo ya kani ka bil hoi ngi jule ya ka land records hang ni apo council Henry kini ki land record certificate ki bangi ai mangi ya ki breo lani ki nu ki ba apply ka land records kam long legal lani wat ki bank lani ki nu ki institution kim pedang ya kini ki documents ki bangi ai mangi Henry mentapat hadin ka jingyo ka jungi ya kani ka bill mentabaro ki land documents ya ka bakat kum kani ka bill ngila aibor nadu ya ka kur nadu ya ki rangba snong nadu us kila ban ai ya ka nugano ka kot pen scam lani ka land documents ya ka ban itu da ka nugano ka institution lani na ka nunu ka bank but kinunu ki bor sarkar kinhap ban itu menta ya ka ni ka land documents ka bangin ai nang ni kenang ba kinlan mo na ki jinge ki bakila ya kendu hakini ki snam ki baladap namar ki bubun ki jinge tho dulir kejing ya thok kot thok slah gi snong ki thawru kalawara sibun ka kenrum keram namar ba kam dan karukom kaba yahap hakaba ai gini ki documents dan ki dulir nrei nado menta kini ki dulir ki ban ai da ki snong ki thaw da ki rang ba snong da ki kur kamut kin hap ru ban submit hapo ka council ka jongi kenang ba ngiru hang ni ngin bu record kamut kanun ka dulir ka ba ai na ka snong hang ni kamut ka record hangiru ka bandan ba ka jing pen scam nangiru ka bandan kata ka jing tumu jong ka ni ka bil. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions,
celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change. Support TMC by calling on 96877 96877. Ka MLA ka Shillong East ka Dr. M. Amperin Lengdo ka laong bade ban pundo no ya kamen sim buit politics habasam ye kinu ke jingerap shekinong shong shnong khnang ban pentikna baki bade hong kidei ban yo compare laki kershan nekim kershan ru ya kene ka Dr. Amperin ka lakren ha ka jingelang balalum da ka Dr. Jasmine Lengdo hanong ra hashwa ban sam ye kitin sop yeng shekelai pusau tuli ki long yeng kiba ka longyeng jongki kala jon bat kala jaw klem don ka jinge raplem na kaliang jong ukongsan ubadi u MLA jong ka mauring keneng ba penya im ula pleru ya ka training center jong ka Dr. Jasmine ban a jingi kai kerpang na gabanda ki khun samla bagin pentibit haki line baper lai don lang ru ha ka tegesi na do MDC jong ka lai mukra ba fantin kinongelam ke NPP bat ru na ke NPYF nalor kiwe Atos ni baya sam silang di Sultan NPP, Sultan MDA. Ngayon gibriyo, pagi ang comment na komunidad ko tayo. Tamangan ong ipitang gaway. Yakakam ka babahay, balik gibriyo. Siya iban iban food, iban walk, iban penrem, iban kredben. Di PP di ban kanya na di kita gibriyo. Ni hangti hapo konsumsi ni kungyo ini. Hindi kung MLA hagi South League election di mga malapit bala na kasultar kam aido ni ginong yalam ni di beneye. Degi hajar lagi ni na pun Degi hajar lagi sa pitang, degi hajar lagi dukan ni na thaw na kabenta tinong song man pengkraw pengklan yang kamay yang kanong yin di kasi doon ang PJP kinong katay kila yung program NPP pidi man kan mau tang kaway bala ka pide kanong rin san pertay na kung kaya mali haka ni gajala nganya rapay yaki kam kibabahangi di man perto yaki kam mabahangi di man putin hindi man ang pengklan. Tingnan mo ngayon kasi hikay ng crowd na Dr. Jasmine. Dr. Jasmine ila asyim benta ya kanita kam bangkondak daladi ya ka training. Kabang nga ka MLA kabala job social ng pagjude. Nakadang te yung abangan perkat sa ta. Ngale ko no ya kinigi nong song di bakwa man le igiti training di bakher abay daka scheme, daka fund, ba't mapagklan, nga siyo mga yakabay training na joki, ba't makipade, kiyo training na di institutions ko baper. Di hakapol pa Dr. Jasmine yung sami ditibitin, ban yo ilam yigitin na marbakibriyo baro, kimya yo lang yigitin, ang ni kalong ba haba kinong yalam, itu biyeng kung kinong kursan buki ibang day pat kinong kursan buki pinyo asu iti benefits ayo tang kita kinong kursan buki nalor ba hakapon election kapisar buki ayo lod pade ki benefits kita ki bakram kursan pan kinyo ay ti nga advice si Dr. Jasmine pedlam Dr. Jasmine ped bala na kawat gano ka jing mantoy kinong sosno wag yan politics tan naman hakajing pay ka for election nga ibet ite inong yalang nga bod ite inong yalang re hadian bala da election bala tingi di min filiap no ite kilama banginya syarai salansan ken ji ginong sosong bro tingala request si Jasmine yung yang aba na preng gini lesi kindon gimambot yang repet dan ay pejengki gani ketin ngongi Jasmine ka paado kata Jasmine wa cupet kang kita dipapot pet lang kita gikon gibongyo jeng mentoy lano ti mentang keben bagyo giti matungan no jing saja bangin mare nagway ko please ado man dayo chopping siyaw Dr. Jasmine lay palong
kadai ke state ke jong idang dei tang ke candidate ngre ila perkhat ila pengkret ila penbiang penbit nalor kaya yeng ke jong i banganga kwa entah kadai ke benta pangan ai ya ke jingkit kok kit buyang ya Dr. Jasmine ba in long shisha kata kanong yalam kaba kanong kumai kadom kam kaki pi ayo i ya kita kinong yalam tang hakapor election kani kampat day kata kana election kadang day takapor pangin tentu ipi bangin ayon si Dr. Jasmine ban ngin pen ngin kmi ngin penkrek yang policy trigam di boper limba kita kijingyo jong i kung ka MLA nakabaha kapag kasultahan taan ini. Kawai katau kalong ba nginyo bandru akan ikayim bakman belapli mene banyo ban ai kita kijing hikai ki training si go pair kebangi onka roots livelihood center kaba arpat ngiwan hakanika for kini meeting na kamta bangin sakhilang ye kitu kilong yen kibayo ban pediang kini ki CGI sheets kibabha ban let's say kiba pher kumba ai ki weipa ki noi kaman I'm same by Dr. Jasmine by inang ya chakma ki kam babha jongi te hajing perkhat hong shop ne yang ni ko jingelang dalam perkhat wang kinyo syaikum i Dr. Jasmine ibriu kelak penpau i kemen siam jing trang jing anglur ban syakri hok hepi batang long MLE pat long layo ai jing erap e lai sau ti ki long yang ai jing thakti nak kenmau haba ngiyo ban syakri kum MDC mentala prasnem kanong ra kalapalang kabahap ka MLA nong thmai kahap lang ka MDC constituency bangi let's say ngapat yo ay kala hadu prasnem rupan ajing rap khamtam kitin yeng kitin sop yeng yeki long yeng ki badan kam namar ba ibor ibaret kum MDC endrai da kajing don lang pat kum ne ngaso yo men sem lang yelade namar da kajing rap jing kom Jasmine naso ba itu kilong yang ba yo ini jingrap kan long ke ku ke bakrau ya ta jumpi be hagabai dei ba kan ka jingrap yiki tin sob yem kumbala yo na ka chief ministers housing assistant program na kentu ya pi kilong yang ban tenan kam hok ya kan na ka dei ka tin ka CGI sheet ka ba bha but nakalian na sarkar MDA po kajilang ka party MDA kamshim la terwa di ban ai kini ki jingerap ba daki sini ki mar ki ba takdor dane daki ba duna ka quality hindrai kila jet da ka quality ka ba kini ki aluminium lesi pindara kan kamsting ka we hindrai ka quality ka ba bani ki steel ki bakya Dari kini kabangila banyarap ya kilong yen kijongi kiba sa hakiyen tesi kiba don hakajing nomor ba kawan kaslap kunne niyo i habangiya syakiyen kiyen niyo i babun hi nakita kiyen kibangi ai nimlaban ai lot ya barok ngan ya tu ya pi habangila ya niyo i bun syusyu sa kini betul kam shisha yang kata kejingerap bakin yo ya kini ki tin tenung ti kabangi ni le menta kalong bangi shu ai tang ya ki lai tu sau ye amar bangi haban jet lang na baro kaneka nong my constituency tingi yo ban ai kendiat itu ban ni kerman ru pada kejingerap jong i se ba penyai nila ban nang pechusu kita kijing rekam ngatip ngalayo snuru manakaliang jong iba penyai group la pun kiyen bila ai ye kiniki kino ti kabangi le benta kasngi pada kalong kaba ni syukwa ban peni habi ba kani kajing ya yen jongi kadai ru kadau kabangi nyo i
kanu jing don kam ke haki ye kisam le haba kidon kita kinu jing don kam namar ba kisa haki ye kiba pe itnom tingi ni kwa panyarap ye kidong ye namar ba lai lada kadon kanu jing e haka tu komsa jong kilong ye jong ye kawan ra ka jing pang kawan ra ka jing le se ka jing mut jing berkhat ru ka ba shitom ti bun sen hi kimla ban le chino chino tingi kwa ban ong ye fi kilong ye hang ni ha ko nong mai ba ka sarkar NPP nganian tu kana ye fi kadai ka sarkar ka ba berkhat yo ber Kaba perkhat yo usuk itu. Kaba perkhat ru umno bantai. Ya karu kom em jong di beriu. Ti banyak kaba ngishu sapriang na kapisa shani shatai kam mentoy. Kajing sapriang pisa. Ka e kaba mentoy e yang i kalong ba ngin ai ki jing don kam haki yin pisa. Ti kani kadai tang si benta jong ka e kaba ngina ka blog jong ni persyang ni bande ban ai ya ki kena samla jong ni ya kata ka skill ya kata ka rukom tray kita ki jibet haki rukom tray ki baper namar ba ladangi ai ya ki ya kanu ka jing tebet haki ni ki jing tray kam bat ni yarap ya ki da ka ba penbiang ya kita ki rukom tray kam jong ki Iya gitu kiba mla syo ban le ki jing kuliah naman ki wana ki yeng ki badok basu. Kiba mla ban beteng ki jing kuliah. Kade kajaka ka bangishna mata kasni. Kade kajaka ru ka bangin ai training. Ki kita ki training ki bangin le. Gin sedang shwa da kade ka training ka bangin sedang na syai. Kade ka bangin ai jing hikai ya ki kena samla samut. Haga ni ka bridal makeup ban ka hairstyle. Naman ni habang ila le chi ni yo so yo ki baki ong ni wa ban le ya kan training naman baki na kod isa ban ha ya kita ki training ing ong to naman ni ka training kinala dia ing ni ka training lai si ni ai atat ya ki ya ka makeup kit ba dia ka tu ka jingle shnyo ka tu ka blow dryer ba ki tu ki hair dryer baki le ya ki styling ya ki shnyo ya ki mo ki no function ki bahe ki ban me ki ya thot ne ki no tika ai la ya ki bakin yo ban kamai ke ne ki ni ki kam ki tre tika bangin le adin habut ru kadai bangin ai jing ikai ki kena kumno bakin shat ki ni ki fast food naman ni yo iba da ka ba fi coba ki kena ki mio ya ka kanu ka lat Anle ya ka kamay kapenlong dom thai ya ki kapen kusla ya ki kapen do jingkerman ya ki padahal kim don mano banyarap ya ki lese kila ban poiru siya ka jing di drugs ka jing di kia ki poiru siya ki jing le rumar hakarai mano ba haka imnang sala tingingi kwa ya ki samla jungi Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. MLA ka Jirang constituency uba sustana sotun mentakas ngi ulap pau pai ba bakum onong mi khmat na Jirang constituency upersha ajor ya ka jingtmu banwan ra ya ka kam khalai ka balatip kum ka casino balatmu banwan ra hakathan khana para ka badang ha pa uput usam jongka constituency jongu Habakren bat kilat mathai kubor uba sustana sotun ula ong bakumu MLA ka Jirang constituency upasha ajor ya ka ne ka casino banwan ra pa uput usam jongka constituency jongu bat upen pawru bakumu MLA uhapan sengap ya kasur jong ki pai ba namar nadu balai kren halo jong ka niga casino ki babun ki pai ba anaka constituency jongu bat wat na ka riboy hi baro ka wei ki pen paw ya ka jing pasha ka bajur
halor ka ne ga jing tmu banwan ra ya ga te ka casino ulai tho ru bola de manya kren wat ya umentri rang ba ka jila u sambut mentri rang ba ka jila bat kumjo ru umentri sarkar u bade pe ya ka ne ga kam ha ka ba ma u kumu MLA jong jerang constituency ula persya banwan ra ya ka ne ka casino ka bade ka wai ne ka kam khalai ka bala persya jor da ki pai ba ha ka constituency bat ka themri boy hi baro ka wai Namar kata na kaliang jong uba sosthane sotun komu MLA jong ka jerang constituency ulabu ka jengker pat ya ka sarkar jala lengba umentri rangba bat ka kenhun mentri hapo jong ka sarkar bakidi ban sange ban wanra ya ka niga kam khalai bat kum ka sarkar ka hapru ban borom ya ka sor jong ki pai ba ki babon balang ula ban ram Hagabide bat ka kubor ke balami hakini kisni ke ba kala ham shet bha ka kubor hagde bat ka Baking play ban mi ban bu ya ka casino ha area jong ka bahap ha ka constituency ke jong te na kalian jong nga so kendit namar ba ngamdan kanu lo ka jingtip abi de bakin ka jing perkhat ban bu ya ka casino but hadian banglayo e kubor haki arbna minshwa ngalayo banya keren batu batki minister baro nadu honorable chief minister nadai deputy chief minister habide batkani kabenta ngalale hi banya keren bat ngalau bu kajingkarpat sika sarkar ba habide batka jingple casino te na kaliang jonga karpat yaki bakin hapan perkhat yaka opinion lene ka view ka jong ipaj ba namar katkum ka bang iyo he ka khubor baki paj ba haka constituency ka jongi haka jela ka jongi kimkwa banwan ka banbu ya ka casino haka ni ki area ka haka constituency ka jongi te haka ni ka por nagalian jonga kum MLA oj habangi hai hawide bat ka plan ka ba kumalmi khubor ka casino ti na kalian jonga ka casino hi ngamtip ka ka bandon hakate ka casino henrai katkum ka khubor ka jingkren na ki weipat ka kum bangio man kuno na ki weipat ki omba ha pakwan ka casino kandon ka jingta na gamta ki hai ki ha ka emlang ka salang ka jingta ki pai ba ti na kalian jonga kum unong mikmat bahab hakate ka constituency na persyajur hagwi dei bat kan ka benta bat ngamkwa ba ka sokar kan bu ya kan ka casino haki area ki bahap ka constituency ka jongi bat ngalai yoru ya ka jingkren haka bidai nak liang i deputy chief minister rajla ai ka jingkren sai haka ba ka sarkar ka klem kwa ka nambu ya ka casino klem kano ka rai lane ka jingmenjur ka jongki pai ba Kabri uhenyo trap kapan banapai ba ka khandai tarik unai lur ajar arpoar kan penlong e kaji kandu ulang hakmat ka civil hospital hakapor khandai bejaman step kane kadai kasngi ke baka sarkar kalakular banwanra ha assembly ka kaipot kajin sya siat yap uba cheris darfil thank you u general secretary barim ka siang HNLC haka khalai tarik unai lar ajar arpuai haka yingsa ka jong u kumta ka kanhun ka khot badewer gipai ba bakin mi lang hakate kasngi kasngi na kaliang jong ka kanhun jong ka sur brin yo tret ila pelong e kane ka meeting ka jongi kamat je kran hi kadai halor ki jingkolar jong menteri sebut menteri jong ka sokra jela ka jongi ba perston tunsong ha ka hon ka jongi par kamat dekat ru kamat jong pai ba borok jong borok ka jela ka ba la kular ba ka khandai tarik ka bandai ka sni song dor bar ka ban kong ya jong mentau bunai ba orwanra lani on plit pai peni pai ba ya kata ka kaipot jingsa set yap jong ba let certificate thank you la sistem tamenta tenaga leng ka jongi ku kunhun ku bala penwandur halor ka daw ban penyo ya kata ka jing bisar bahok nam ta ka yin ka sam jong ba che bat ka jing bisar hok ru ya ka bruh nyu tra borok kawai kani ka wei na kimat ka ba ni sokhya ba bat lesi omde tang mangi Henry wat kaburi usnyo trap barok kawai kiap kami lenti balanu kata kajing besar hok kanwan tekani ka khandai tarik kumra kular hi daga sarkar ka jongi kari ka sni bukerpang
ya ka ba mangihi ke konhon ipai ba jong jela bro kawai kiap khmi lenti bangi kermen pade ba kini kinong mikmat ki jongi kin ba ngira pha kum ki pai ba sakai ba bar thawan kin long ki balai thli ba ki baslur ban yada ya ka hok long breu man breu jong no song snong jong ne ka jela ka jongi ban ya sai man penyo ya ka jing bisar hok halor kini ka jing sya setiap imim pai hing sa jong wei ni kerang ba jong ka jai breu ba jongi suban biang kini kaman ba ngi ba kani ka jing dap sistem jong ka jing khlat no jong ba che ki ba boy pai ba ki badang thang ka donut thang ka mensim kilaiwan kilai mi ban penpau ka solam ya ka ka sem ban penpau ya kata ka jing bo sung hun ya ka ka belajar sistem beladam bat mangiru kum kenhun ni kerpan ya ki perdok personam ki jongi ba nginlong ki baslur bangin yami nak benta bandawa ya ka hok ma nak benta ba ngindawa ya ka jing besar hok marteng teng ngiong ba ka jing sni kawan umdei ba bon pelak ki beri ki basni re bala sngap jar pelak ki ba takadau ka por pelak dei ba ki badon sisa kata ka musim ban wan ra biang ya kata ka jing sar khadar ka ba khut ka ba suba ka syong hok syong nia ba hakani ka sik dai tarik inya wan lang kum kadat ba ngi khrang sisa baka jela ka jongi kan ya kat kum ki rukom trikam jo ka an da ka jing besar hok teng kemilin ti bagani ka sni ka banwan kan long ka sni ka ba lese ka sarkaru kan pakat arsian swaban sim ya kan ngono ka sinjam ka ba bakala lani ka balong persya ya ka jing sno jo pai ba ngila kenturu hamtame lemba jo kira pakai khobor ya kibadon bentalang bar kani ka surga beri nyong turap kan hon ki ba fer bahkan ni khandai taring ngene mi pai bahi ban pen sneu sya kiri kin re fongut kinong mi khmat ke jongi khamtam me sya ka sarkar ba nginem long kita ki bisong klikti le lani kita ba chusngap nakata kadau ngi kerpan ya kini kan hon ke jongi ki bla don bentana do sistem tam ki bala seng ya kani ka suruh beri nyong turap bangin ya poi kum kadak ka jing ya pen kamau ba haduk mentah girang ap khmi lenti kata ka jing besar hok ba ni kermen ba kani ka sni khandai tarik kandai ka sni jong ka jing job jong ka hok ya ka pop ba kandai ka sni ba wat ya ki beri ke badan ka an da ki le ka bakala on pun sistem ya ki kat kum ka an mala kren sai krar ka jing sisa demokrasi ba ka an kam jupai kerdan yo bala lek bakala on sim ni kedenti jo ka an ni kermen ya ka babha ban khmilinti ya ka jing bisar hok haka di ka sni ka banwan te kumtongi la poisi ka bukut jongga thup khubor sa sisen pat kuble shibon ya fi baro tada hadu bingine shembiang kuble shibon